La pun hapdeng jong phi phi lehkai ludo hynrei phim ïoh ei ei naduh ba phi lehkai ïa ka ludo ha ka mobile jong phi, te paralok ïa ham ta ka sngi ngan wanrah ïa phi shaphang kata. Peit kane ka video haduh ba kut, phin sa ïohi bad phin sa tip paralok. Ïaineh bad kane ka video, peit shuwa phi peit video shuwa ban subscribe, like, share ruh thar thar paralok. Te paralok, ïa ka link jong une u apps nga la buh hapoh description bad ruh nga la pin hapoh comment box. Peit hangto bad sa rung ma phi nangto, click to ka link ba nga la buh hangto, te rung beit hangto. Te lada phi dei kiba dang thymmai ban download ïa une u app, ban register ïa une u app, te phin ïoh free haduh 50 tyngka. Te naduh da kato ka 50 tyngka phi lah ruh ban kamai. Te kano ka long jingmyntoi mo. Te ïa paralok mynta ngan pynshai ïa phi shaphang une u app, te ïa ngi la leit sngewdon ngan rung uei uta u app bad u kyrteng aïu, te ïa paralok. Te paralok mynta nga la open ïa une u apps, te ka kyrteng jong une u app ka u dei u Rush App. Te paralok hangne ki don shibun bah ki game kum ka ludo, kum ka Speed Ladders, bad don ruh ine kiwei kiwei kum kane ka Fruit Fight ruh don. Te shong ha ka jingsngewtynnat jong phi ban lehkai ka game aïu phi leh kwah ban lehkai mo. Te kumta peit ïa ma phi, choose ïa ma phi kine ki. Te paralok hangne ka don kane ka game kaba Speed Ladders, kane kaba sngewtynnat ha nga ban lehkai bad kane ka Speed Ludo. Te paralok kano ka jingsngewtynnat jong phi phi lah ban lehkai hangta. Te ba don ruh kane kawei kaba thoh hangne champion, kane kawei kaba big prize mo, kaba heh ka prize ha kane, ka dei ka kum ka tournament mo. Te phi lah ban peit hangne, kaba entry dei tang 5 tyngka, peit. Kaba entry dei tang 5 tyngka. First prize ka dei ka 50,000 tyngka, bad second 25, third ka dei 10. Te paralok lada phi lah ban pynïoh haduh 371 ka score jong phi, te phi lah ban ïoh enter free. Hooid kaba nyngkong phi enter tang 5 tyngka dei. Te hadien pat lada phi lehkai shi game, te phi la lah ban pynpoi ka dei ka score jong phi haduh 371, te phi la ïoh ban lehkai biang da kaba phi lehkai free kein. Te paralok ym dei tang kito lai tylli ki prize, hynrei ki don don shuh shuh ki prize. Ter ter kiba don, kiba don jrong bha ki prize, kiba 10,000, kiba 2,000, kiba 3,000, kiba 4,000, kiba 800, kiba 500, ter ter peit hangne. Phi i ka list hangne kiba don hangne. Ter ter ki don bun bha ki prize. Te lada phi don ha ki 15, 20 ruh phi dang ïoh 1,000. Peit. Da ki phew da ki lak phi dang ïoh. Te wat khuslai paralok, la hooid ngam ong ïa phi ba phin jop ne. Mo ngam lah ban buh ïa phi kata, hynrei nga ong ïa phi la ïoh lehse ka dei ka bok ka nasib jong phi mo. Te pyrshang lada phi kwah. Paralok mynta ngan pyni ïa phi kaba nga la lah ban ïoh na une u app mo, ka live earning ka jong nga, peit ngan pyni ïa phi mynta. Peit. Ka live earning ka jong nga ka dei ka 2,781 tyngka. Phi ïeng to. Ka dei kaba nga la ïoh mo na une u apps. Te paralok lada phi kwah ban deposit pisa, te phi lah ban deposit lyngba GPay, PhonePe, Paytm. Te phi naduh kaba phi deposit naduh 9 tyngka shajrong phi lah ban deposit. Hooid hangne pyni 50, 100, 200, 500, hynrei phi lah ban deposit naduh 9 tyngka shajrong. Lok lada phi deposit phi ïoh ruh ïa kane ka lucky spin, daily free spin lada phi deposit mo. Te phi ïoh hangne kane ka free spin, te phi lah ban spin hangne man ka sngi phi lah ban spin. Phi ïoh 1 tyngka, 2 tyngka, 10, lada phi bha bok bha nasib te phi ïoh haduh 100 tyngka ruh. Te mynta nga la spin te ngan ïoh katno mo, peit paralok. Hooid, nga la ïoh mynta 1 tyngka, peit. Mynne phi i hangto account jong nga ka don tang 1 tyngka, te peit mynta ka kiew ne em. Peit paralok. Peit mynta la don 2 tyngka, ka kiew em, te paralok. Kaba best bha lada phi deposit tang 9 tyngka ruh phi la ïoh ban spin hangto, lada phi ngat lei te 100 te o ka jingbest. Paralok ka long sa kawei pat kaba donkam bha kata, ka long ba lada phi la ïoh ïa ka winning cash jong phi, te hangno pat phi lah ban transfer, te phi i hangne ba thoh wallet hangne. Te phi i hangne, te shu click beit hangto, tok, te phi la rung beit hangto hapoh ka wallet jong phi, te phi i hangne ba thoh withdraw. Te nga te ngam don re kane ka winning cash jong nga te, lehse phi phi don, te lada phi kwah ban transfer pisa te shu ai beit tu withdraw. Te lada phi ai withdraw tu phi i ba thoh hangto GPay, PhonePe, Paytm lane bank transfer ruh te sa ai ma phi hangto te sa transfer ka pisa kane tang ka winning cash jong phi te paralok. Tang kane hi ka video ka la kut te khublei shibun phi peit ïa kane ka video haduh sdang ba kut te paralok lada phi sngewtynnat ïa kane ka video sngewbha ban subscribe, like, share ruh te lada phim pat sngewthuh sa comment shapoh. Tang kata hi khublei shibun. Bye.